ka sorkar ka dei ban buk ïa kato ka khynnah katkum ka kyndon kaba 294 jong ka Indian Penal Code. Leh jong kato ka khynnah samla kato ka sngi ka long ka jingleh khlem akor kaba palat pud, kaba pynjah burom ïa ka jaitbynriew, ka dei ha ka jaka paidbah. Te ym don da kawei pat. Katto katne ki symbok jingpyrkhat halor ka jingkren jong u Bah Ardent pyrshah ïa ka jingshad jong kawei ka thei samla bad u Negro kaba la jia ha ka tamasa jong ka Cherry Blossom Festival kaba dang shu dep long hangne hapoh ka jylla. Bad kaei ka daw kaba la pynlong ïa u Bah Ardent ban kren pyrshah ïa katei ka jingshad jong katei ka samla? Don tang kawei ka daw bah kaba pynlong ïa u Bah Ardent ban kren ha ba ïadei bad katei ka bynta. Bad kata ka dei ka jingïeit bad ka jingkitkhlieh ka jong u ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Don bun ki nongïalam ki nongmihkhmat kiba pyrta ïeit jaitbynriew, hynrei ki kam pat namar ka jingmyntoi shimet bad ki sbai rupa ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ki kloi ban die tad dor bad ki shet kylla. Hynrei wat la kiba bun ki nongïalam ki nongmihkhmat ki long kumta, sngewtynnat pat ban tip bad ban ïohi ba utei u rangbah u don shisha ïa ka jingïeit bad ka jingkitkhlieh ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa kata ngi lah ban sakhi da kaba ngi peit ïa ki kam kiba u leh bad ïa ki jingkren kiba u la kren, la ka dei ha ïing dorbar thaw aiñ ne ha kiwei pat ki bynta kiba ngi dang lah ban ïohi lane ban peit ïa ki ha ki rynsan social media. Kawei ka bynta kaba une u rangbah u pyni shisha ba u ïeit ïa ka jaitbynriew ka dei halor ka jingshah thngan jong u kaba la palat da ki spah kynta ban pyni ïa ka jingpyrshah bad ban pynbor ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynbeit ban pynbha noh ïa ka reservation policy jong ka jylla, kaba long kawei ka issue kaba la ktah shisha ïa ki paid riewlum Khasi Jaiñtia ha kaba ïadei bad ka pule puthi kumjuh de ha ka ïoh kam ïoh jam. Nga ngeit lymda ym dei na ka daw ka jingïeit bad ka jingkitkhlieh jong utei u rangbah, un ym shim ïa katei ka rai ban shah thngan kaba long kawei ka kam kaba itrim bha, namar ka dei ka kam kaba hap ban mad ïa ka jingpang ka jingshitom wat ban poi shaduh u pud jong ka jingïap. Hynrei utei u rangbah um sheptieng satia ïa kata ka jingpang lane kata ka jingïap, tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew u kloi ban long u langkñia ïa lade. Ngi sakhi ruh ba na katei ka jingshah thngan jong utei u rangbah ka la wanrah shisha ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paid riewlum Khasi Jaiñtia. Lah ban ong lymda ym dei na ka jingkhraw mynsiem bad ka jinglen lade jong utei u rangbah, nga ngeit ba na ka liang jong ka sorkar kam pat shym la treh lane kam pat la mynjur ban pynbeit lane ban pynthymmai noh ïa katei ka policy. Nangta sa kawei pat ka kam kaba pyni ba utei u rangbah u ïeit shisha ïa ka jaitbynriew ka dei halor ka jingkren jong u ïa ka jingshad khlem akor jong kawei ka thei samla bad u Negro. Haba ïadei bad katei ka jingkren ka jong u, ki briew kiba stad bad kiba shemphang ki shim ba ka dei ka jingkren kaba shongnia bad kaba don nongrim. Hynrei ïa kito kiba duna ka jingtip bad ka jingsngewthuh ïa katei ka phang kin beiñ kin kynnoh ba u dei u briew uba sniew uba pyrshang ban pynngat thep ïa la ka jong ki briew sha thliew. Bad kin don ruh shibun ki jingkren ki jingkynthoh pyrshah ïa u. Hynrei katkum ka jingsngewthuh jong nga, ka jingkren jong u kumtei ïa katei ka thei samla ym dei ba u bishni ne u peit lorni ïa ki kam shimet jong ka. Ka daw hi kaba pynlong ïa u ban kren dei namar ba u ïeit bad sngewkhia ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Namar katei ka jingshad khlem akor jong katei ka briew bad utei u Negro ka la pynhiar dor, ka la pynjah burom ym dei tang ïa ka shimet, hynrei ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur ka jait, khamtam ïa ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Namar kiba kum kitei ki jait kam, kat haduh mynta ki sngi, ka imlang sahlang ne ka rukom im ka rukom pyrkhat jong ngi Khasi ym pat shym la pdiang ba ka long ka kam lane ka jingleh kaba bha. Kiwei ki ri jong ka pyrthei ki lah ban leh kham palat ban ïa ka jingleh jong katei ka thei samla. Namar ka standard bad kata ka mindset jong ki ka la ïapher bun sha bad ki briew na kane ka jylla ka jong ngi. Ngi tip ba ha ka rukom im bad ka rukom pyrkhat jong ngi u Khasi, kiba kum kitei ki jingleh ngi dang ñiew ba ki dei ki kam pohjait, ki kam pohrati, kiba thad ïa ka long rniang la jong, ïa ka ïing ka sem bad kumta ter ter. Kumta ka dei hok ïa katei ka briew ba kan shah beiñ, ba kan shah kynthoh ha kiba bun ki bynta. Bad kiba ïaroh ruh ki dei tang kito kiba sngew ïahap bad kiba don jingmut lang ban leh kumba ka. Bad lada don kiba kwah ban im ïa kaba kum kata ka standard, ym lah ban khang ïa ki, ki lah ban leh da kaba leit shong leit sah shabar na kane ka jylla. Ki don ki jylla lane ki ri kiba la shah laitluid, ki bym khang ban leh ïa ki kam awria, ki kam jakhlia. Ym kum ha ka jylla Meghalaya ba dang don shibun ki aiñ ki kyndon bad kiba mana ban leh ïa kiba kum kitei ki jait kam hapoh ka imlang ka sahlang lane ha kino kino ki bynta. U kpa uba ïeit shisha ïa ki khun, u bsa ba pynnap, u sneng, u hikai ïa ki ba kin im kin ïaid ha ka lynti kaba beit kaba bha. Haba u leh kumta, kam mut ba u bishni ne u isih ïa ki khun. Hynrei ka jingthmu bad ka jingkhmih lynti hi ka dei ba ki khun kin long bha, kin bit kin biang, kumjuh de kin wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa ki shimet. Kumjuh ruh ka jingkren jong u Bah Ardent halor katei ka phang ka long shi bynta ban sneng, ban kraw, ban kyntu, ban hikai, ban kdew lynti ïa ngi ki khun samla. Kumjuh de ban pynneh pynsah ïa ka akor ka burom jong ngi u Khasi. Da kaba kren kumtei, kan ïarap bad ka pynduna ïa kino kino ki jingleh bymdei kiba thmu ban leh ïa ki kam sniew, ki kam jakhlia, kiba ktah, kiba pynhiar dor ïa ka akor ka burom bad kiba pynduh pyndam ïa ka riti ka dustur jong u khun Khasi Khara. Lada ym dei na ka jingkren lane kata ka jingmaham lane ka jingmana kaba tyngeh, nga nud ban ong ba ki kam pynmih video khlem akor ha ki social media, ki kam khaïi briew, ki kam khaïi met hangne hapoh ka jylla, ki jin da la jyllei kum ha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Kumta, ka dei ïa ngi ban kren ban pynrem ïa kino kino ki briew kiba mih bad kiba leh ïa kino kino ki kam kiba ktah bad kiba pynjah burom ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang sahlang bad ïa ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Wat haba don ka jingmaham ka jingmana, dang don shibun kiba pynkheiñ kiba pyrshah ïa ka. Mynta, lada ym don shuh kiba kren, kiba kyrbar, shano kan ïalam ïa ka pateng kaban mih hadien jong phi jong nga? Mynta, na ka liang jong nga, nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohi ba dang don ki nongïalam ki nongmihkhmat kiba ïeit shisha ïa ka jaitbynriew, kiba dang ïaleh ban pynneh pynsah ïa ka akor ka burom, ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi, kibym ïapeiñ ïa ka jingbha bad ki sbai rupa. Te mynta, ka shong ha phi ha nga, ïano ngin beiñ bad ïano ngin ïaroh. Ïa ki ingkhong shyllamat kiba pynbudnam ïa ka jaitbynriew ne ïa ki riewshimet ki nongïalam kiba ïaleh ban rat dyngkhong ïa ki jingleh bad ïa ki jingmlien kiba sniew. Lyngba kine ki jingpynshad jingmut kiba khyndiat, nga ngeit kan ïarap bad kan pynshai bad pynsngewthuh ïa baroh kito kiba sngap bad kiba peit ïa ka. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.